The Umlyngka VEC under the Millennium CNRD block that looks after 750 households registered under MGNREG Act in the presence of the VEC Chairman Stephen Lingdor, Secretary Isadora Carlor and womenfolk of the area in a public meeting had made clarifications related to allegations made by Doria Shabong. Speaking to NEWSPERSONS, Isadora Carlor informed that such allegations made against the council are baseless since all schemes for the 9 blocks under Umlyngka VEC had been utilized systematically and appropriately. Apa itu juga nak kalau kabam day, kabam shisha. Nomor hak niyo kabam dani kabam di bentai napi di bludi syaulang maja. Hadai hadian katukan ni puar ka dong nang tu kayo no pat ya ka wai pat ka scheme te kabawan ka special assistant scheme. Kata kadai ka article arspa yusan. Dia kata tinggal adon kerja kereke nak kalian jungi ka bisi ban nila ai lu kajing tho ban shift no ya kan kajing trai syak wai pat kalian kati ha kaju ik jaka. Tingi ku ban shift no nama kanang bakakam kanum duko. Te pat kanum don pat kajing hadian buat ke ngi ka bisi ru teng buat hi ngala tho ngala long ka meeting ngala pelong ka bisi meeting dia dia nang tu ngala tho syak belong ba ngi ku ban shift no ik kajing trai syak wai pat ke jaka. Tingi la yo hi kata ka jing benjor na blok ru tingi la pensiona ya pat kajing trai ru. Pek mo shua bangin ya tray ya kanu kam ni don katuka kabangin hap submit ya ka annual action plan. Dia kan ya annual action plan ru ni shim ki jing tray naman lagi dong. Tingi don kendai dong. Tingi lapan ki jing tray naman lagi dong jong kirang badong. Ngi da shim keteng jong ki bat ki wan submit shangi lengba bat ki jing ya ki kam nada ke de ka drain ni ka road ne kino ka jing tray. Tigi wan submit shangi bat lengkat bat ki bat ka leng. Dah hang tu kingi sapek kin namar bakal rasno jungi kala he tingi bentar kai te man la ka dong man kat ka bangi trai ka wei pak wei ka dong ka yo ba ye jing trai nim ju penduk ka wei pak wei ka dong bat kita jing trai ru ngi dapan kirang ba dong om bangi sule naka liang jong chairman kan MP kum kata tu kum dan ladang ni don kata ka babsap ngin num yo i ke jing trai kat ni dengan supen sayang ni ba ka tu kesnam arah hajar apa ba ka don ka lockdown ka don ka jing sateng ikam jungi hang tu te ka jing trai tu deki san po ar li po ar lang te ladang ibam sak te sa ye pek mata ka jing trai ni don baik ki jing trai bat ki inquiry ka bangi wan ka atrek ru la inquiry ringkat ba video tingi la lut man ki snong ki jing trai jungi ki biang lut te tang wi ar ki badon jing tuna lama ngim don jing trai shu te klakut na po basang ha bakut ngim don shu te katangin ha perkhat na kaliang jo ka snong ru gin shift no shanu ne kumnu kat bangin ye perkhat lam pa do ba snong ki dan kumba artri lai tli balong kumta bangim don shu ka jakat trai yang ta tinggal atri lut ya kai